Ki trai ïing jong ar tylli ki longïing, ka Kong Twintina Nongneng bad ka Kong Risuk Wanshong, ki la duh noh ïa baroh ki jingdon jingem hapoh ka ïing, bad kata ka la jia hadien ka jingjia kem ding ba kynsan kynsan ïa ka ïing mynta ka 16 tarik ha ka step kumba 8:30 eiei, kaba la jia ha Mawïong Umjapung Block A. Katkum ka jinglum jingtip la ïathuh bad antad ba ka daw jong ka jingpluh namar ka jingthut ka bor ding ïa katei ka ïing kaba la ai wai sha ar kynrad, namar ïa lade ka sah sha kiwei pat. Ki thylliej ding kiba rhem bad shyrkhei ki la nang ïoh bor ban klan, namar ka dei ruh ka ïing ding kaba tap tang da ki tin. Tang mar ïa ïoh jingtip halor kane, tang ha ki khyndiat minit ka tnat pulit pynlip ding mar mar ki la hiar ban tem ïa ka ding. Halor kane, na ka liang u rangbah shnong u Bah Harman Dohtdong u la ïathuh ba ka shnong ka la pyrshang katba lah ban ïarap hadien ba la ïoh ïa ka jingpyntip na ki trai ïing. U la ai khublei ruh ïa ka tnat pynlip ding kiba la mareh bran bran sha katei ka jaka ban tem ïa ka ding. To mynne mynstep, kumta na ka liang jong kine ki trai ïing hangne, ki la ïa phone ïa ka shnong na ka bynta kane ka jinging jong kane ka ïing. Kaba lah ban sngewthuh kaba ing mynta ka dei kane kaba don hangne ha khmat hi, kane kawei. Te bad ynda ka la ing kane ka kem ding pat sa kane kawei pat ka ïing. Te kumba long mynta ki don ar tylli ki jinging. Te to na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ïa wan wut wut hi hadien ba ngi la tip ïa kane ka jingjia ban pyrshang hi ban ai ki jingïarap. Te bad ngi shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ruh ïa ka fire service. Hadien ba ka don kane ka jingjia kumta ngi la pyntip sha ka fire service. Bad ki ruh khlem pynslem ki la poi hangne. Bad dei da ka jingwan jong ki ngi la lah ban ïada pat sha kine kiwei ki ïing ba don marjan. Te kumta kine ki ar tylli ki ïing te ki la ing kumta. Te hynrei da ka jingwan jong ka fire service te kumta ba kine kiwei ki ïing pat ki lait. Te ngi ai khublei ruh ïa ka MeECL. Namar hadien ba ngi la pyntip ba ka don ka jinging te ban ïada pat na kawei pat ka jingshort jong ki light. Te ki ruh ki la wan ban ai ka shutdown hi. Te bad kumjuh ruh na poh block. Hadien jong kane ka jingjia te ngi ïa hangne ki la wan na ka liang jong ka block ban leh ka donkam na ka liang ka department ka jong ki. Te kata hi ka dei kaba ngi na ka liang jong ka shnong ngi ïoh ïa kane ka information. Bad kaba dei ba kane ka jingjia te ngi pynpaw ka jingsngewsih na ka liang jong ngi ka shnong mo. Te namar ba kine bapli ki dei kiba shu im da kaba bylla sngi. Te hynrei tang na kane ka jingjia ki la dei ban duh noh ki ïing ki sem. Te ba ngi kyrmen na ka jingwan jong kine ki department te kan long ka jingïarap na ka bynta jong ki ba ki lah ban ïoh. Bad lada kam long kumba ka dei ban duh te hynrei ki lah ban ïoh katto katne ki jingïarap na ka liang jong ki, lada kam long na poh block lane na poh fire service, na poh department jong ki. Te bad na ka liang jong ki ka shnong ruh ngi pynpaw ka jingsngewsih mo na ka bynta kane ka jingjia. Te hynrei ha kawei ka liang pat ngi sngewnguh ïa U Blei ba wat la ki ïing baroh ar tylli ki la duh. Te hynrei don kawei ruh ka mynsiem kaba duh kan. Te kata ka dei ka jingsngewnguh pat ngi U Blei ba um shym ïehnoh. Te bad da ka jingïaseng ka jong u ym don kano kano ka mynsiem ruh kaba duh na kane ka jingjia kan. Te ka spah pyrthei ka la duh. Te hynrei ki mynsiem kordor pat ki don kan. Te kita ki dei khyndiat kan, dei bad kane ka jingjia na ka bynta jong kane. Ngi long ma ngi mynne ngi wan hangne, te dei ngi la lip ka ding. Te ngi la pyrshang ban ïasei ki tiar ki tar, ngi la weng lut ki tiar ki tar, bun ki dei tiar ki ing. Lada ki long ki jaiñ, ki long ki shuki, kiwei kiwei ki bynta kan. Te hynrei kaba phylla ka long ba hadien ba ngi la sei lut ki tiar baroh khoit, kane ka Bible ka khlem ing. Kane ka kot ba kan ka khlem ing. Ka shu long tang, ka shu ïong tang na jrong ka cover. Te hynrei ym don iwei ruh i sla iba ing na kane ka jingjia ka jingpluh ïing. Te kane te namar ba kumba ka paw ka shu long ba kine kiba sah wai hangne te namar ba ki dei kiba bylla hangne hapoh marketing board. Te man ka sngi Saitjaiñ kine ki la leit shnong. Te kaba lah ban sngewthuh mynne hangne kim don kan. Te ka lah ban dei hi na ka liang ka lah ban ong na ka ding kaba meh, na ka jingthang ka jong ki, ka jingshet. Te ka kane ka jingïa ong pat na kine kiba sah hangne ki ong ba ma ka lah ban dei na ka wiring kein, na ka light. Te ngim tip ba kane ka investigation to ka dang ïaid kumto. Te ïa kaba thikna te trai ynda la pyndep ïa kane ka investigation trai la thikna kein na ka dei tang kano ka daw. Nga ai wai. Ai wai. Mano ba sah ba dang kane ka ïing? Ki sah kiba trei hangne ha marketing. Ngam tip ruh kein, nga lei nga sah sa sharum, tang ba nga sngew ki ong ba dei la ka light. Nga sngew ki ong ki para marjan. Katno ngut ki sah ha kane ka ïing? Ha? Katno ngut ki sah ha kane ka ïing? Ki sah ar kynrad. Hapoh bad hajrong. Don em kiba mynsaw ne? Em, ym don re ba mynsaw namar ki la leit trei te. Nga kwah ban ong ba ka sorkar mo ka hap peit lang te hap ïarap lang mo. Na bynta jong nga te mo ban shna ïing ruh ym ïoh shuh ba la ing te mo. Namar ba ngam dei kaba trei ba nga shu bylla te. Mar 50 ki la ïa phone ki para marjan. Te ki la ïa pyntip shuh sha ki pulit pynlip ding. Ynda la wan nga la dep don te to kali. Ki jingdon jingim hapoh ing lut baroh. La ing lut baroh, hait ym don shuh re. Ïoh shuh re tang iwei ruh.